Kirang bat kithei ki beransap ha kejingile akai siat suloi ki bana gejala Meglaya minta kidang penkre ban pentebet bat penjanaya ledi ha kini kejingile akai bakinla ban job takma ha kalumpung yakop kabahe du ha kini kathan chatai lam mingi kabah ha kini kakenti layo ban penlong ha kini gejala Meglaya hanong ba Shillong. Ya kajing Yakob kaba intip kum katent North East Zone Rifle and Pistol Shooting Championship Arjar Arpulai en sepelong hakini kanong ba Shillong nadu ka arpau terik hadu ka arpunyo terik mentau benai nailar Arjar Arpulai ya kaba en penyat deka Shooting Association of Meglaya kaba en kershan deka National Rifle Association of India bat katanat Sports and Youth Affairs jong Sorkar Jilla kaba en kershan pisaru kembah nyau pesan na ka shispa ya ka jinglot ban penlong ya kini kajing Yakob. Kinong yalam jong ka Shooting Association of Meglaya, kilapan banapat ba ya kini kajing Yakob kaban penlong ha kini kanong ba Shillong, lingba kinong patay kubor ha kakatway terik mentau banay nailar Arjar Arpulai, ha Shillong Press Club ha kaba kilaplat pat baru ya ka logo jong kini kajing Yakob. So comment ban petip ba ngilayo daga jingi trilang ba Department of Sports and Youth Affairs ngiyo ban daga jingkershan ko sarkar ngiyo ban pelong ban host ya gani ka jingi la ka ya siap ka badai ka North East Zonal Shooting Championship ka bashpo ka ban long nadu arpo tarik adu arpo nyu tarik u matau panai August but kabangin pelong tepo Assam Regimental Center te kumbakalo mata ki dan rutli ki jela ki pala confirm bani simbata kata kalong ke Assam, Manipur, Mizoram, Nagaland, Arunachal Pradesh pat ke Meghalaya rutli ki jela kila confirm bani simbata kat nungut tingin pala ban ong nomor ka entry ngatrai ka di minute ka last date ban submit entry kata information kadi ke jel akai ru ka long ka pa jela kai ka belong prestigious ketika badang puram nomor ba ngiyo kalat ketika sien ka ba ar ka ba pelong ngilalong pelong tem mensuaru how arjar country khat nyau but kani ketika sien ka ba ka North East Zone ka ba shpau ka ba pelong ngi hap pelong kini ki jela da kapali te nakata daw nga soban ong ba ketika badan bok bangiyo ban pelong ni nga ai kubleiru ya ki long he jongka Assam Regimental Center ki shpai nama ada kim ai maki kim dan jakai siap te ngasoban ai kubleru ya kini ki jela paper ka nrutuli ki jela ki bala menjur paman ni simta Kirang bat kithei siat suloi ki banya shimenta ha kini kajing Yakob ha kini kanong ba Shillong kinwan na kinriu tali ki jela jong kathan chatei lam mingi lat nyo tang na jela Tripura bat Sikkim ha kini kajing Yakob in wan ban bishar da kish paungut ki riu shempang na ka National Rifle Association of India bat na kajala Meglaya kirang bat kithei siat suloi ki banya shimenta kindon arpusan ngut ki ban mi khmat ye kajala kentup ye ki kenthei bat ki shinrang bat lakmi lenti bakirang bat kithei ki banya shimenta sha kini kajing Yakob na ki hinriu tali ki jingyalang kin umduna ye ki lai spangut kirang bat kithei na kani kajala Meglaya kilong ki bala penkre na kabenta ban yakun ha kani kajing Yakob bat kinong siat suloi na kajala Assam, Manipur, Mizoram, Nagaland bat na kajala Arunachal Pradesh. Nilaya penkre hi nilaya dan arsan ngut ki dan kenthei bat chenrang ya dan rifle bat pistol. So na benta kani tingilaya try kat bala bangin yakun bat ki weki state kumba julong man kasnam ya mentangi dang dantang i shooting range baret te kataru ngilala ban manra kat ni khna ngilala ban lum khna bathmai ngilala ban ai ji kai ki te ladang ngila don lele da ka range ka bakham bha ka bakham he te ngila nang kham yo ki khna ru kham bon ken te we breu ngi sim kum to ar kanta e ka practice te la ki la sim kum ta gindan kum ba shupong ru kala janjar ken namar bakarit plat ka range plus ngidon tang ka 10 meter range te ngidon kam sa ka 25 but 50 ru ya ka 25 but 50 ngim judayo ban practice
ngi yo practice tang shwa ka competition trong state championship shisngi shwa ka competition shwa ka north east ru shisngi arsngi shwa ka competition te wala ka tarung ngi dang ngi la try ban yo ki medal ki la bon ki bawan ra te katang ke de ka jing changi ban ngi kerpat ba like bak ka sarkar kan yo kan ka jing ka jongi. My expectation is that yes, we will perform well. In mixed team, we also have a strong team in mixed team. So I think yes, we will perform good in mixed team also in 10-meter event rifle, and also in 50-meter. In 50-meter also we have our police team which are also good in 50-meter. But the main problem with 50-meter is that we don't get practice usually because we don't have range. We have to use the range of army range. So before practice maybe 5 or 10 days it's not enough for us. But still we learn by looking from YouTube or anywhere, any source. So that is how we used to perform well in any event. So I feel like yeah, this event also will be good since it is in our own state. But sagaway ka jingkarpang jong ni North East Zonal ka long ba shooting championship kan long ba kani ka jingya siat baro kan long ha ka jing khmi jing pet jong ka National Rifle Association of India ka Federation jong ka shooting ha po India te ki kandon ka kanhun ka ba shphongut ki badai ki jury members ki nong bishar ban pet ba kani ka kam kan ya bet ka ba mot ba ngi penbiang ya ka competition ya ka FOP ka venue ni ka tai ndai ka jing conduct ya ka competition ka long hapo ka jing khmi under the aegis of the jongkan NRAI National Rifle Association of India taking don komba sanpho to league events ki ba pair hapo ka shpho meter arpsan meter but sanpho meter taking don ki category ba pair tu komba sanpho league events.